Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Hagani Gajala Megalaya Jungi Kambun Sin Amju Kamdon ke Kynmaw ke Nongïalam Hagapor bigidang Nangsa Hagasla Perthai Kamtam ke Kam Baratba berkijingno Senyang Jungki Yagani Laju Saki Hagaba ke Babun ke Nongïalam Gajala ke Baminshwa Umda Kamdon ke Kynmaw Kum ke Jongba Bibi Lingdo Professor George Gilbert Swell Professor Martin Majau Berkiwei Hinrei kerja keren Sepang ki kam barat ba jengki Nongïalam kejumi baju keren Sepang jengki Tang Ynda kila Khlad no pada kesengi balik buram khaddu eki kata kesengi lit on tap ni on Tang kene kala jaru yo wei ni Nongïalam bepau khmat kejela ubak Robert Karshing ubal Khlad no nakade kesla perthai haga nyau terik uyayong arajar ar puar kejing Khlad jong ni orang ba agarta ke bahan reply senam kalong kajingdu ika jela kamtam kumuwei negeriu Shampang ubadang day banle shiwon ki kam nagamenta ka jela lakha uba Robert akan nyau tere ukalalengkot syajar kandai spa sanpo kandai bat ula kenjo syakan reply senam kerta uni urang ba ula ino syadin ye kurim Nun Gregorian kipara nadu uba John F. Karshing kong Agnes Karshing ba Francis Karshing ba Michael Karshing kipersa kibahi ngasem bat baro kibai baton kanang bagi pat ba kin kamtip Sepang uni urang ba Nongïalam mintang in sngam katu katni kijing batai no para trai jong ba Robert kata ba John Filmo Karshing bolong ru wei ne Nongïalam bapau hagane ke jela Hakajing Khlad jo ite I sa mo manta ngiran sangut sipara te sa ngia sa sangut mo I benakon di ba Robert ba di kong Agnes balai di ba John Karshing but basau di ba Francis ba hado di Michael Karshing te I Clemdon Kun I dan tai lok jungi I nuni I dena Armenia te ila shitom nadu ka arpusan tarik Februari I shitom kunsan po Silguri por padang ya sa ke bahiyang situ tinggi lawan kit no I nadu ka ndrutrik sini po Nazareth bat nga ai khubli kerpangi ki doktor ki nurse ki no penya juga Nazareth hospital ki balai le kat bala shibanai tik idan ha Nazareth te hadin kata pat te semla suban mo kate ka mon bon jrong te adon ka kot ka bai tho hi ba Robert ta ka lei da ko pe ka jing tho jing ten rei kate ka ba phi ong ma phi bun sien gi sia kan mau kirang ban de la lek mo te to kata kate ka jing penya bon jrong ha tingi kum ka yeng I pedang le sia mo kan ni sulong tang ka lat ye jong I pat ban pen so tho I bai ba ya ka jing no sin yang jong ni rong ba ha kan ni ka jela jungi bat ka balapur ka jing ka sur jungi ka nam jungi ka lalong ka ba lai tip lang de ki wei ha ka wei ka jela mo namar nga psko ip kumno ba kat u chief of army staff u general Shankar Chowdhury ru ha parliament pun sngo u bat spai u shim yaki kentien jing kren jungi po parliament ban jubab ha wede ka jing usnam po gujarat Uba Robert ude ukon rangba jong MLA barem ke Mawati bat menteri barem ke Sarkar Professor Martin Majau bat kong Edith Karshing ke bala Khlad no nagane ke sla perthai Uba Martin ude wei ni ke Nongïalam ke jela wa Shampang bat uba shlur bat uba ye ke jat benreu bat dei ka po jong ba Martin bala pentrai kam ke an ke beidei bat ke yedi yathi jaka ke bala tip kum ke Land Transfer Regulation Act Uba Robert ulalong teng uno hikai ke St. Xavier's Bombay bat ula hikai teng ru St. Anthony's School Shillong Komu samla ulalong ru president ke Seng samla puli ke Khasi Students Union Nadu usnam syajar khandai spa prapuwei hadu syajar khandai spa prapusau
Badai hakapo jong bala saindo regariti traikam ke KSU bat yagalama jong keseng. Uba Robert ulami khmat kumu MLA kala imkra constituency House Nam Shiajar Khandai Spa Khandai Pahuh hag election chiteng samoi na keseng HPU. Uba Robert ulami khmat kumu MP ke Meghalaya Sieng Dorbar Raja Sabha Nadu Snam Arajar Hadu Arajar Pra. Uba Robert ulai khun tengru election na Nongkrem constituency House Nam Shiajar Khandai Spa Khandai Phulai. Uba Robert ulalong ru uwei ni kibajudan hajan. Uba Robert ulalong ru uwei ni kibajudan hajan ki Nongïalam barim gejela kita uba bibi lingdo bat upurno agatok sangma. Kini ki Nongïalam uba bibi lingdo bat purno agatok sangma kilaju penbenaru sikipait ba uba Robert udai bubiang tam ban shimti kumu menteri rangba gejela hakitu kisnam balalikno. Di hakum kani kapor gi kwa bansu pensengau ndiat katukan ni ya ka jingja ha ka yeng kata kalong ka jengklat no jeng iba Robert Khasieng i MLA barim jok laim khra constituency but i MP barim jok jela Meghalaya Nagara Sabha te kandiat ngasu namar balabon kibriu kiblay phone kiblay kalish phangani kakam te ai kiblay phi ki media ru ke laya one kanang baki paibar ki nyatip bat kitu ke ya kalish aning charum ki parlok par jor jong iru ki nyatip kiblaya yarap ya i lani kiba ila yarap ki babon kanang ya kapor kanang rius di ko phone ngarang ngala pelip ya ko phone ba labon dan ki phone call di ngaso bansu pen Kynmaw biak kendiat nak yengi kwa ban pen Kynmaw ndiat ya ka lenti ya jui ba Robert Khasieng lengkot kalong kum ni ilahi kai teng kumun hikai hapo senan ni high school ila long pat u president jong ka Khasi students union president balai ishimti hadien jong i ba Michael CM nadu usnam prapuai hadu prapulai de ila eno ya kakam presiden KSU nakadau jong ka bai syajit pat kumurang basno jong snong laim khra kado basno laim khra nadu usnam prapulai hadu usnam prapusan ba hading kata ila yo pat ka bentah ban lek ban hikai ru sopo ribilan kidang ki program sti ilalong ru ha jinglong kumrong basnong ilalong ru unong ai jingmut ha ka baseng bat penskem ya ka seng samla laim khra bat ka seng long kubi apo laim khra ha ka bagi lai tre ya ki babun ki kampen roy apo snong ha ka bele MLA election nungkong house nam Khandai Pahuh ilalong u lesi u MLA u bonungkong ban penbana paiba ya ka jingdon jing em jong i baro hadin kata kasawan gani ka kendon mo hapo ka election commission ban ai ka affidavit ya ki assets dan dari ilalong MLA bonengkong klempat don kata ka an ban penbra ya ka jingdon jing em jung i baro ideiru weini kirang basnong ubakna tam ha kata ka por jong i ha ba ila shejit kum rong basnong nomor ha itu por ka mau ha laim khra ngi ong ki temen snong ban ha jing sa ji jong i ha ki erta ka ba arpho prar pondai arpunyo arpoprai kelalong u nong temen sinong ru kamplong su tikilaya kelano sakajing ong orang basnong ilalong ru orang basnong benungkong lesi uban syaset patok haki kendon an MPDA namar ka bai pentrikam ya karai jong ka do basnong laim khra tikia ketengku bat ki kendon an jok sarkar di syaset apo ka an MPDA bat ka bapla kalong tang haka hearing ke benengkong hapo high court haka kohati high court atau por ni Shillong bench ila syapelat no haka first hearing itself kan de ila along ru lesi kurtong ubaham benengkong haka ba ila mi banyele election na laim kra bat na nongkrem haka jingya wer ki pajba am ko balong matamo kia let hi ki kertong ki bubun hi ki let tu den reha ko tu ko por Khlad ka jing ya wer ki pajba akun
ngi Kynmaw kita kapor ka de ka jingya khi chung pai ba alang khra ba wan yo weri i ban le ka meli election halang khra ap khandai pho bat kum juru khandai pulai bai poi le sha nong kar bru ka de ka jingya wer chung ki pai ba ki bubut ila long ru udong ai jingmun ya usri SC marak uchi minister barim ha kita kapor but day na ka jingya ajimut chung i bala penwandur bala penmenjur daka assembly but thau ya ka Meghalaya Economic Development Council ke MEDC hakaba kila ajimut ki bubun ki rukom kumno wan wara ya ka roi ka par ha ka jala de harangkat elite standing control i emali brim i barobat kila ajimut ru ha ka bede ban thau ya ka Meghalaya Community Relations Council kadon ko ka Community Relations Council nakadaw ko jiya kulmar mo kabun ko jiya kan ada po social long haktik por te kila terwa nakajiya ajung bot jung standing control but I barobat kila thaw ko ka Community Relations Council kumno banwara ko jiya suk apreng ki communities ko prepare po jila po shalong te ilalong ru MP Bunengkong ubalabat ya ka jingkular ban ai bha renti ya ki MP scheme Syaki dobar Hima ilaka bad haka jinglong bad haka li jinglong MLE na laim kra ila ai bet ya ka MLE scheme syaki dobar shinong bad ila ai ru haki bakin rai yano bad mano ban pentrikam ya ka scheme bad ila ai renti ya ki MLE scheme ya barok shinong klem dapat liang ila batru ya ka kular ban ai bha ya ki MP scheme syaki balang ki seng balang ki bapau ki school ki MLE ki MDC jong baro ki party bat khamtam ya ki dorbashnong ki dobarraj bat Hima ilaka ki bakham shanang kendong namar kimdon municipal le kimdon urban department ha ka jing yakran hapo parliament syapang ka jing ya umsnam ha Gujarat kacingkran jeng ba Robert Kharsieng kalakta yo Prime Minister Atal Bihari Vajpayee hado ba ujubab dakabashim yaki kentin ai jengmut jeng ba Robert Kharsieng MP hado South Sien ha Parliament bungat ki MP ki bala khamshwa ki la lengo ngan bat ki babun ki MP ki balong minister ki da ICT khublai yai ba Robert Kharsieng kum MP Rajya Sabha jo ka jala Meghalaya halor ka jingkran ka jong I kumno ban penyesuk ya ka jing umsnam ha Gujarat kumu MP Rajya Sabha ila yobat ya ka kam Vice Chairman All Party Parliamentarians and Professionals Forum Chief Whip NCP Meghalaya NCP Rajya Sabha Member Joint Parliamentary Committee on the Welfare of Scheduled Castes and Scheduled Tribes Member Parliamentary Consultative Committee on Defence, Member Parliamentary Standing Committee on Commerce, Ilalongru Member Indo-US Parliamentary Forum, Member Indo-French Parliamentary Group, Ilalongru Member Indo-German Parliamentary Forum, Member Indo-British Parliamentary Forum, but Joint Secretary World Bank Parliamentarians Network. Ilalong MP Bunengkong lesi hadian Professor G.G. Swell hakaba ha parliament bon ki MP ha Rajya Sabha ha Delhi kita burom ha yang bankaran ha ka dorbar parliament namar ki kentian bat korkom im jongi u General Shankar Chowdhury MP Rajya Sabha barim ubala longru u Chief of Army Staff jongka army menchua udakran yero kerpang hakmat ka parliament ya u MP Rajya Sabha jongi ngirang kan mausa ya ki kentin ksiar bat jingyu I jengai ha ki jing penbena paiba ha ka sinem khandai bat arhajar da ilet bibi lingdo Chief Minister barim bamkwa hedwar blai ha ki babon ki jaka ha ki than peninsula bat langkardam sha than war harangkat iba Robert Kharsieng ha ka bai ba bring ila penbena ba uban simti ka kam Chief Minister hadin jung unlong uba Robert Kharsieng kabapala kalong hadian kata haka MLA election arhajar lai u MP u PA sangma uru ulaturwa yaiba Robert Kharsieng MP ku Chief Minister lada ka NCP ka job
ya ke mele election haka raja lai le si punya kan mau jadi kecing kersian barat ba jong iba Robert Kharsieng MP balala ban lum ya to bari ke benengkong haka khat sau trik January arja sau hasmit Hima Karim barka wa ar ha bunai Oktober arjar nyau hakmat kalau lendo lau Hima maflang kalau kontang kepala penyeteli ke ri baka jai meriu harkat kajinya trilang kinong sejar dengan soba kwa ban bu ki kat tu kan ni ki kam ki bila trei la le nalor ki ba bun ba ki bangim la ban jer hang ni kini ki long ki ba kham hakmat ki bang soba ki pai ba ki bala jia trilang bat i ki bala don berta lang bat i bikin tip ye kini ki mo lembah ka jing pathai khubor le jing rap chopi kum ubre uba syampang bat nomi khmat pai ba uni orang ba la le bun ki ai khamtam ban wanra e ga sinshar ga khadar ga bukhut bat ki kam penroi ula kran ru shibon ki mat a parliament bat bu jingkali ga sarkar India balai ga don ga ji affair ha dor jong ga pisa ha pedeng ga pisa India le ni rupi bat ka dollar uba Robert ula long ru uwei bala judawa na ga sarkar India ban itho ya ga kom sinshar tanrai gi jai benre ha Meghalaya hapo gariti sinshar kari India bat ban itho eki Hima khasi lane ki khasi states kumbala dep soy soskular bat ka sarkar India kum MLA bat MP udairu ubuju sam bentalang ki scheme MLA bat scheme MP shabaro ki MLA bat MDC kumjuru shikinong sinshar Hima bat darbar shnong hagidu ki snam bulalong ulomi khaman Kapor bilong MP ni Kynmaw sa arteli himat ki bakam kongsan kata kelong ujukran match pang kani ka jing yeper ka visa India katar di kawai Indian currency bat dollar kata baar ka jing bom itu ya ka soskular basoy sukar India bat kini ki Hima khasi state balai try ki murlong kini antam kani ka soskular jung Hima khasi kani pi le CP tip khamha ki klub kadau bila kersian radba ban lum ya do bari joki Hima kalong ha chaka ban ya klenti jok ji khun ji ya le mo ila ai jung mut kumno ban lum da do bar jong ka kom lum darbar ke tanrai kana bakari India kan UI ke ya ka dur kadar jong ta ka jing sinchar but kita ki jing pen urlong kin tang simpor mo ndai tong barubat ndai shwa barubat shwa banginya kar bangi ladon ki jong ba Gilbert Sulai ki babun ki jing tho ki lami kan te ho ki babun ki kam ki ba ni romba la karen ru chpang ka tu ka la tho ba la kren ba parliament kumno ba ka bisa jong India kadang syak te lakap ha ka pareng ki ong ila dawa parliament kumno ba depan ai ba ka rupi kan long fully convertible mo la ringgit sabari pila ban exchange ka pisa jong lara ka de dollar ne ka euro ne ka mo ka no pisa jong kiri ki bla roi ti ong lada balik ni ka pisa jong India pa kalong ka bamla ban long convertible ke namar kadang sya long control mo de ki ila sei ki jingkran parliament ba haba shimi ka statistics jong kiri ki bala long ki ba control ya ka pisa tengka la jong ki dei ki most corrupt nations te la fi bishar pa ki ri ki bala pelai lu ya ka currency jong ki dei ki most developed nations yin ya shimkhia ban yai beteng ni ki kam ba jong i kat bangila hi bor jong te ya ka jing pensa kan mau te ngaso ban ong takat ni ba mo kan mau i paru ngim so dei na ka yeng jong i ni putroi yak ta ki kam mo ha ten ring yu i na ka por ki don ki kan hon ki snong ki kan hon ki bawan ki ong i kwa pelong ka football ban pensa nam kadon ka football ka ki ju pensa nam nama ta ipa mo ba Martin Majau na ka bata ki Kynmaw yu tu kalan transfer act dele si kin sadon ki ba mo ban pensengo hala ki jong ki jing sengo ya kan ni ka jing no senjang jo baro bot ka bangi sore banong ti kalong le si ka lapo ka assembly lada ki la ban nalor ki kam ki bai la trei mo nga so ka kham yarap la dei lada hapo assembly ki compile ki jing kren ju
lada ki compile ru what ki jingkran jungi po parliament kin long ki ba mentoi ba namar he was quite a visionary mo ilong de wala ijai ba de le se lada ki compile ki jingkran jungi po assembly po parliament lada ki don ki research scholars jungi hangni ki ba mo shimi kata ka ki clear de le se ngiru nginya thawla ban lum mi kata bat ban ai kalyang ya kata ka jingkran jungi lani ki jingtho jungi haki babon ki forum kanang kin mento ya ki bahadian abot para kai sai ba philap ka ba compare tam por ba ilang mali ngakan mau ya ka jing long sida jung i kumbang la ong mane ha jing long MLE jung i nai ngadakan mau sah mane de ya keren ba ilong deputy chairman jong ka planning board bat ngakan mau ba iju yo ai ka kali ta por te sausteng sanbiji thik ila phaset ka kali namar ba imsha ban penerkam ladakam dei ka kam office driver thik pawat be tang ta kapur office but iju lek pat ta kali jongi be kenja boy parar kami lek no ta kali imtre ban ta namar ka dei ka kali ayu ni dai akan mau haying be mei sisien kan ka kam kerki bai ong to pha mung to driver ban lek mo ban lek bo isai di pisa spat ka yang sim ni pisa le taksi kadi kam dei na tajufi te kita kidi ki nuksa ki bi labu kan bat ngakan mau ru hakapor ba ilong MP Raja Sabha kala bon ba mo ki ba mudur ba le si mo partai te nginya kran ni jing sha ba ki dawa ya ka bai mo kadon ke jing ong ba ki dawa kadon ki siang ki bi dawa tu ilakran maham da ka ba syai ba kanum dei bandon kanu ka mismanagement kan ha kata ka itu skim sarkar itu dia ngasomot ong ba kabanga kan maru kalong ba sisien bai la thumu sisien bai thumu ban le kanu ida ngam jerliu ida puli ida minot lut yaki ke iboro ida shimkia ban puli lut yakita ke iboro kanam jungi kapur keleng his name is well known all over mo the I received a message from noted constitutional lawyer Prashant Bhushan. Prashant Bhushan also sent a message and very comforting words from Prashant Bhushan. Very sorry to hear this, John. Robert was a fine and very brave man. My heartfelt condolences to your family. May his soul rest in peace. From Prashant Bhushan. They were well-known good friends. So we also, of course, the government has also sent them to be. They just called it sending the messages. The Chief Minister has also informed he's out of station, and the Speaker was here. Ahmed Ba was here late yesterday. So our program will start tomorrow at 1 o'clock. And the messages received from everybody will be, as fast, if time permits, we'll read as many as possible. So dignitaries and officials from all over the place. We've also received a message of condolence from his good friend, Mr. The grandson of Rajman Gandhi. He sent a message conveying his condolences to his wife and to the family, and many other. I just mentioned about Prashant Bhushan also just sent a message just now, and others. So many people who I am not able to explain. He was well known all over India and abroad for the work that he did.